Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka gospel mynta ka sngi, gospel jong ka Mathaios ka lynnong kaba 11, ngi ïohsngew u Jisu u maham ïa ki shnong ha kiba u la leh bun tylli ki kam phylla, namar ki khlem kylla kaba mut, kim treh ban kylla kaba mut. Ha ka gospel mynta ngi ïohsngew u Jisu u la khot ïa ka kyrteng jong ki lai tylli ki shnong, ka shnong Khorasin, Bethsaida bad Kapernaum. U Jisu u maham ïa ki. U Jisu u dang ong ïa ki, lada ki kam phylla ba nga la leh ha phi, lada nga leh ha Tirus bad Sidon, kin jin de la kylla kaba mut. U Jisu u dang ong ïa ki. Haba ngi pule, haba ngi ïohi ïa ka gospel, ngi ïohi u Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla. U Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla katba u la leit na kawei ka shnong sha kawei pat. U Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla, bad u la leh bun tylli ki kam phylla ha kine lai tylli ki shnong, Bethsaida, Khorasin, Kapernaum bad Khorasin. Haba ngi ïohi ha ka gospel ngi shem ha ka shnong Bethsaida, u Jisu u la pynkut ïa u matlah bad u la bsa 5000 ngut ki briew da san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha ha ka shnong Bethsaida. Bad ha ka shnong Kapernaum, u Jisu u la pynkut ïa u shakri jong u rangbah shispah. Bad u la pynkut ïa ka khiaw kurim jong u Petrus na ka jingpang ki shuh, u la pynkut ïa ka. Bad u la pynkut ïa uwei u briew uba ïap shiliang. Ngi kynmaw saw ngut ki briew, saw ngut ki briew kiba la rah ïa une u briew uba ïap shiliang. Bad ki la pynrung ïa u hapoh ïing, bad u Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong kito ki saw ngut, bad u Jisu u la pynkut ïa u. Bad kumjuh u Jisu u la pynkut ïa uwei u briew uba dkhot kti ha Kapernaum. Bad u la pynkut uwei u briew uba shong ksuid ha synagog. Bad kumjuh u Jisu u la pynkut ïa u khun jong u nongsynshar ha Kapernaum. Bad ha ka shnong Khorasin, Khorasin ruh u Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla, hynrei ha ka gospel ngim ju shem khlem pat thoh ba u Jisu u la leh kam phylla ha ka shnong Khorasin, hynrei ka history ka pynpaw, ka ong ba u Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla ha ka shnong Khorasin. Te u Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla ha ka shnong Bethsaida, Kapernaum bad ka shnong Khorasin ruh. Ïa kine ki lai tylli ki shnong u Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla. Hynrei wat la u Jisu u la leh ïa kine ki kam phylla baroh ha ka jingim jong ki, wat la u Jisu u la hikai ïa ki bun kiei kiei, wat la ki briew baroh ki la ïohi da ki khmat jong ki, da u Jisu u la pynkut ïa ki bapang, u la pynmihpat ïa ki baïap, bad u Jisu u beh u ksuid, wat la ki la ïohi ïa kine ruh, ki briew khlem kylla kaba mut. Kim pdiang ïa u Jisu bad kim wan phai sha u Jisu. Kim treh ban ngeit, kim treh ban kylla kaba mut. Te lyngba ka gospel mynta ngi sngewthuh katno u Jisu sngewsih. Lehse dap da ka jingsngewsih kaba khraw u Jisu u dang ong kumne, la pait ïa ka dohnud jong u, namar ngim kylla kaba mut. Da kato ka jingmong kaba khraw u Jisu u dang ong ïa ki shnong Khorasin, Bethsaida bad Kapernaum, balei phim kylla kaba mut? Nga la leh bun tylli ki kam phylla, nga la ai bun tylli ki jinghikai ïa phi, hynrei balei phim kylla kaba mut? Te u Jisu u dang ong ïa ki ruh, ïa kine ki shnong, ha ka por, ha ka sngi bishar phin sa ïoh ïa ka bainong. Ha ka sngi bishar phin sa ïoh ïa ka bainong, u dang ong ïa kine ki lai tylli ki shnong. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban kylla kaba mut. Lehse mynta ka sngi lyngba ka gospel, u Jisu u dang khot ïa ka kyrteng jong ngi iwei pa iwei. U dang khot ïa ka kyrteng jong ka shnong jong ngi iwei pa iwei, bad u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada ki kam phylla ba nga la leh ha phi, lada leh ha kiwei pat ki shnong, ha ka jingim jong kiwei pat ki briew, kin kylla kaba mut. Kin kylla kaba mut, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Haba ngi peit ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ngi ïohi u Jisu u la leh bun tylli ki kam phylla ha ka jingim jong ngi. Ngi wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid, ngi aiti ka jingthmu jong ngi, ka jingduwai jong ngi. Bad u Jisu u kyrkhu ïa ngi. Kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei u la ai ïa ngi. U Blei u dang kyrkhu ïa ngi, U Blei u la pynkut ïa ngi na bun ki jingpang, na bun jait ki jingpang jingshitom. U Blei u map ïa baroh ki pop jong ngi barabor, haba ngi aiti baroh ki pop. Bad u Jisu u leh bun tylli ki kam phylla ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Hynrei hato ngi la kylla kaba mut ne em? Hato ngi la ïehnoh ne em ïa baroh ki pop? Hato ngi kham ïeit ïa U Blei, hato ngi kham ïeit ïa U Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei? Lane don ne em ki por ba ngim treh ban kylla kaba mut? Hooid, ngi leit ban duwai, ngi leit shim bynta ka Mass bakhuid, ngi leit nadong shanong, hynrei don ki por lehse ngim pat kylla kaba mut. Lada ngim kylla kaba mut, U Jisu u sngewsih, U Jisu u ïam na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kum ka para ba ïeit, to ngin kylli ïa lade, hato nga la kylla kaba mut? Hato nga la ïehnoh ïa baroh ki pop jong nga? Hato nga la kyntait ïa baroh ki pop? Lane hato nga dang im ha ka pop mynta ruh? Hato don ne em katto katne tylli ki pop ba ngam lah ban ïehnoh? Hooid, lehse ngi thrang naduh ka dohnud, ngi thrang naduh ka mynsiem ban ïehnoh ïa baroh ki pop, ban bret noh ïa baroh ki pop. Hynrei don ki por ba ngi sngewtynnat ban im ha ka pop. Namar ki pop ki pynsngewbha ïa ngi. Ki pop ki pynsngewbha ïa ngi bunsien. Te hato don ne em ki por ba ngim kwah ban ïehnoh ïa ki pop? Ngi sngewtynnat ban im ha ka pop. Lada ngi im ha ka pop, lada ngim kwah ban ïehnoh ïa ki pop baroh, kam basniew jong ngi baroh, U Jisu u sngewsih bad U Jisu un sa ong ïa ngi, balei phim treh ban kylla kaba mut? Namar wat lada nga la leh bun tylli kham ba la, kat kaba phi pan nga ai. Kat kaba phi pan nga ai, nga pynkot ïa phi, nga kyrkhu ïa phi, nga pynsleh ïa phi bunsien. Hynrei balei phim treh ban kylla kaba mut? U Jisu u dang kylli ïa ngi iwei pa iwei. Te lyngba ka gospel, ko hynmen ko para, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngi iwei pa iwei ngi donkam ban kylla kaba mut, ban phai sha U Blei. To ngin kular ïa U Blei, to ngin kular ïa U Jisu. Nang ha kane ka Mass bakhuid, ngan sa ïehnoh kato ka jinglong barim, ngan sa ïehnoh ïa baroh ki pop, ngan sa kylla kaba mut bad ngan sa wan phai sha nga. Namar ngim kylla kaba mut, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, lada ngim kylla kaba mut, ha ka sngi bishar ngin sa ïoh ïa ka bainong. Peit U Jisu u ong kumno ha kaba kut gospel ngi ïohsngew. U Jisu u la ong ïa ka shnong Kapernaum, hato yn sa pynïoh ïa phi arsut sha niamra. Lada ngim kylla kaba mut, lada ngim wan phai sha U Blei, peit U Jisu u dang maham ïa ngi, U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lehse ngin ym poi sha U Blei, ngin poi sha niamra. Niamra ka mut aïu? Dujok. Ngin poi sha dujok lada ngi pyneh beit ïa ka dohnud jong ngi bad lada ngim wan phai sha U Blei. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin pan map na U Trai na ka bynta ki por ngi la pyneh ïa ka dohnud jong ngi bad na ka bynta ki por ngim treh ban kylla kaba mut. Na ka bynta ki por ngi la ïeit ïa ki pop ban ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngin kyntait ïa baroh ki pop, ba ngin ïehnoh kato ka jingim barim jong ngi, kato ka jinglong barim jong ngi, bad ngin kylla kaba mut. Khnang ba ngin ïoh ïa ka bainong, khnang ba ngin poi sha U Blei, ngin poi sha bneng. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.